U Pope Francis u la khlad noh ha ka step sngi nyngkong, kaba dei ka Easter Monday 21 tarik u Ïaïong 2025, ha ka por 7:35 AM, ha ka ïing sah jong u ha Casa Santa Marta, Vatican. U Cardinal Kevin Farrell u la pynbna ba u Pope Francis u Kpa Bakhuid u la leit noh sha ïing jong U Blei. Ka jingim jong u ka la long ban shakri ïa U Trai bad ïa ka balang jong u. U la ai ka burom kaba khraw halor u nuksa ba u la ïeh. U Pope u la leit hospital ha Rymphang 2025 hadien ka jingpang bronchitis. Ka jingshitom ka la nang jur bad la slem ba u don ka pneumonia. Naduh ba u dang khynnah, u la shem jingpang ha ka bynta jong u lungs. Wat ha u 2023 ruh u la pyndam ïa ka jingleit sha UAE namar ka influenza.